Ka All Primary School Teachers Association galap long ya ka seminar com leadership skill development program ya kinang ikai ha ka apno tarik mentau benai Embassy Hotel Shillong. Resource person ha kani ka program uday uba FC Shulai bat kibla sim benda kidai ni kinang ikai school LP. Hajin pun kot ya kani ka program uba Paul Chocolate Chief Editor ka Rikasi Channel ulang ukongsan bat samru ya ka certificate ya kinang ikai kibla wan sim benda ha kani ka training. Ngasoba di lumba ka din start ba ka din simpang jam di Shulai ba bila yo di program di komkini but ngangai du kalau gaji garap nanta jo fi komkini kai halaki school ko dan mo i maka nakalian ka sarkar nakalian ki bobon iba ni school ki jidor ki training ki program di komkini panasno yang ni lo ke ba ba jo ni bobo Shulai ki ba jaka start la ban petrikam ya ka project ka TUD dia kepada sponsor dari Sweden harus ngomong ne ba yo mi ko dari na kali ka fund dari Sweden kali ka ba ngomong dari apa apa India mata kala sebut apa menyo fund na sabah ni lihat re ikam balang kam sinot ini ki forest fund ka tinjaran marba nadu pa kan ka BJP government kala perking mai ini ki fund wa sabah bakla da bu ki a ki perking ha te ni dokumen patla pio unang ilang mo pastar basyamhang bat unang ilang mo basulur ulama punyo ya ki fund ki jingira pesan ta ki program ki komkini abang iba ini kisni ki berdam ni iba ki bobor ki ni kai mo ki ni bari pras ni kulu iki na pos kapor lawan ki kai deficit sipang lawan ki kai SSE sipang kai ki kai ad hoc ya kan ni kita ki jing kambang telok ki bio napai pa na kapsta jar mo kuno ki kapsta ki yo be telok na kumno na ngasipul rede na day na maro pidon ya i Bobo Shulai unang yana mo basta ubatip ikian ubatip ikir company school pa kamtam ya unang yana mo Shulur kabomor pi hunda tan kitinga kiba i part ikinuni ka kikundu tinga school bob pi school bob ba i Bobo Shulai wa dai la chom than ka kam school rai ya ibtan man mo unang yana mo job hi man pe nam ta kiting wa gino ki program ko pi kundu tinga komen lu ba na kapos ko bol Bobo Shulai la ai kini kala punya apa nak lu bagi tinga ngai ba namba kani ka program ka bila pendap mentak sini kan no ka tiaram anta jofi apa pi ikai sekolah man kasih ba video ki jeng kam ki ba pi dan kam kasih nanga soto ba ya ka jeng ju ikai nomor ba antia ko kensi radin bagi la tunya ka ko mo ba sham ni radon go school LP ka ba kadang ka school shinong ka ba pat yo tin itu ina saka ida tengok iya kejing iya jadi kayak kejing kam jadi training ki bokop kini Jacinta Rock Pilar Hadari Uba Shulai ulai tu bakani ka training kalong lembaga teachers organization development project balakrasan pisa da kaseng ginong hikai na Sweden. Tegani ka project kadai ka ba la sponsor kumba la kren meneda i dari bhai balong i national state coordinator bang ilayo ay kajing irap na ka Sweden Teachers Union. Bat kani ka Sweden Teachers Union ka ai kata ka bagi ong ka kerteng joki kalong lara for bonded kamot ka Teachers Union. Tegani ka sponsor ya kani project ha ka All India Primary Teachers Federation ka balong ka national level. Hakisnam gi bamansua niyo ya kani ka project kalong tak supaya ka Delhi kita kamot na po del national level ki pha be singi kani ka state ki jongi man pandan kam niyo ya kani ki project haman la ka snem kalong ha ka lai sin ha ka shisnem ka bomot niyo ban ai jing ikai ya kinong ikai ki kom ki fair kita kamot ki zonal level ki block level lani ngi duna kita ki banlong ki leadership skill training ni ai ki but ya ka jinglot jing sep ha ki tugi snem gi bamansua kalong baik ba kalut nang te ndrei ha kini gi arsnem ta na do ba dan ki jingkala kaliang dong sarkar ya ka jing yarap ngi miyo su ka full funding it na ka Sweden rei ni hab ban pelut ru na ladi te ha bangi yo
ya kini ka pon ni Menteri Kam ya ka da ka ba ni wai kini ke hotel ni ai ka jakasa ba ha jo por ni siu kini ka TADA jong kinong hikai bat ni ai ru ka free lunch free dinner nya ka benta jong tu ki participants ki bawan te kan poi ka por kum bala ong meneda state coordinator jongi bala sin da bakal sange ngani ka funding agency nang te ni hapan yang kejat bat ngiru kum ka state level ni lalong ki bala pengkre ba nginum pen dekut yang ngani ka project ai jing hikai ki nong hikai dan sibun ki topik ki bangi ngi hikai ki nong hikai bangi ai training ki long ban long ki good leadership not only in the organization but also even in the church and in the local body kumno ban run ya ki snong ipek babun ki bentang ya ko along nong yalam ndrei ka jingbut jong ka kentin nong yalam pat ngim su thu te dei de lang bang ini training dan teng teng i kren ni ka topik jong ka communication we don't know what is the meaning of communication tin rei na kan ni training ni ai ki ya ki study materials ni ai ki berkhot bat ki yo ban puli bat ngai scam bakan long ka jing mentoi na ka benta jong ki tu ki nong kai ki balayo ya kani ka training kalong ka jing sisia ya ka tangi mla ban len ba kombo pili i ki kot bor ki mi ki seng nong kai ki babun ki mi ki jing dawa ki babun ki ba ka sarkar kamla su ban penhun ban pendap i kita ki jing dawa ki jong kini ki seng nong kai dengan si tu ip ba ka history na do menshua ba ngi dang dan hapo ka ni ka Shillong municipality and cantonment area ka por jong ka sam ba ya ki school hi bro kai la snai ka budget na ka benta ka salary jong kinong ikai ka long for a whole year ba hadu menta gani ka proses su kadang yai ba ka sarkar na po directorate ka pan ya ki jingdan kampisa ki ba po shisnem bat ni ai gani ka budget ka ba shisnem tinrei hakisnem ki ba menshua por jong ka sarkar asam bat hadu ka por ka badang sensyar hi state ke jongi hakisnem nyopo ar nyo tulok be ke sanction na po director na po DPI to ko por nyo be shisnem bat kamdan ke jing er na rei ka dan pat ka jing bakla ha ka rukom ba kidan ki officer ki badan ha kini kitu ki por ong ki DI ki dan ke rukom pendan kam ka ba kimla ban ai kata ka utilization certificate right time te ka pen block no kini but kapan mi pat da kata ka baki suong ki pelat juga tulop quarterly de kombo kalong menta kadai sisia ba kinong ikai kim yo tulop rei ngipat kum kinong yalam ru ngisrutu ba hagini ki kindiat banai ngilek ni kata ka jing ba ka sarkar ka dan ka liang jong ka finance ka jong ka ba kedan kata ka jing duna pisa ka jong ka ki brokhaj rei kalong pat kabapala kabajia patang kinong ikai school balai kali long kumne kinong ikai school imat ba kinong ikai school kilong ba kita ki bala ong ba da fi hikai ru long hi nang ta la fi mi tu lob ru long hi te pila trai ka la jia la ni phai kindiat sha ki past years kata kamot in 1980 1982 ko por bangidang ni school kidang dan apo ke district council kadan ka to ka cap hadu ba kinong ikai grand in 8 mo kidan prosper sangut kim simyo ka tulok ba khandai banai ka jongki kitu ki por gi ong ki DCLP school kidon ko mashi hajar shispa ar phongut ki DCLP school teachers ki bamyo su tulok jongki san banai de hang tu ha ka jing bamyo tulok jongki ni kinong ikai kami no ngani ka seng upstam bat kami no ngani ka seng jongi kum kinong ikai ban seng bat ban dawa sa surkar da ka jikmi lenti ban da ba ka surkar kayo ban penya ini school ka bumut ngin yo be ka tulok toy kala dan ka jing yakren bat ki board surkar kum ba yakren mention no kerteng jongi ba DP walang bala ai ka jikular bala kumdo ngidang proses menta ba ya ki tulok jong kinong ikai on sa transfer no direct no sya ki personal account jong kinong ikai ngi kmi lenti ba katakan long bat kan urlong hi kanang ba kini kinong ikai kim syam jing ka jing ye dei bat ka tulok hoi kemat ka ba ar pat ngi i sepang kini ki area ki jong kim bat kadan sisya ka jing sakut ki area pek na du ki die mau kerwat ru kinong ikai deficit mana ketuga deferment mau ki baki ong ban khati ni bunai april ki ba pli du menta kim pat yo
Ten dah bangalalik bani kendu sport director ngi sempat ba kadan hi kendiat ka labs na kar kom tre jong kini ki SDSU bakim la ban ai kita ki detail ki babiang bat kum ta kani ki pisah sakut ban na kaliang director amro si ula kula ringa tu si ong ke ga bada yok jong kinong ikai ngim kwa ba nyen penstom ki kinong ikai tingi community kan hak ba yedai bat kani ki area ba kini ki basa ki area ba ka sarkar kan pelaj tena kaliang yung session ngi sungthu ba ladangin dawa makna bakum gani kapor ngi kata ka financial crisis ke jong ka sarkar ngi sngo ba ladangin dawa ladangim yo ba ngi bu deadline kanang pentelat pun bani ka seng ka jongi tengila ai por yo sarkar ba ya kitu ki area revise pi ki basa bat kum juru igi ai ki benta ki basa badai ki hok jong kinong hikai ki dei ban yo no lakum no on the second week of April ngambut hadin bala pasi ka budget bat ka pisa ka lawan bat ngej bat ngikermen ba hapo na April kini ki dius jong kinong hikai brokot kin yo dia berpikiran kendiat nalor jong kini ki tulap nalor jong ki ai ni kimi ilenti hi ba ka sarkar ngana penbiang bat habang ipek pat ba dang ha kitu kisngi kini isngi gidangi kendo ba DP walang i balong ru additional chief secretary badai ru education ngilara ai kini ki issue ko bangi ki kot kubor kumhamai rang SDSU menjumpai office BA ni bansi bangi haban ra ai kini ki issue ba lada pipek ni dan katsan teli ki SDSU mte mapi ketika charge ko bangi ai kai gi no kai but nang isem dei na pipek around 12 SDSU kilong tangki in charge pi apa pi sim ni ga benta in charge ki suthu i in charge ule tang bandep mdei bangi ong e ule tang ban pendep le ni le e na marbale suthu ba kam jung ko dei tang sipor bat ngi kerpat ya iba DP walang hang do ba lakum no ngi dei ban yo ki full pledged SDSU bat ila kularingi ba in sesim kiai gani ban penbiang gini gijing dan kam namar kidang proses i ketu ka promotion list ke jongki tengin up hi ya mentau snaming try nginget bakini ki brokat kin weng dia gajing ya dei pat bat kamat ka ba ya dei bat kini ki office ka basusi kelong mental ada village nong po ya kalan jong ka electricity ru la shaot ka basu lemran ba ka office kan shaot dia ka lain dah la kali yo in charge tu wong bale klem la siu ka bill te ikum gini gi minor ki ban pentut gi jing trikam be jong ka office to ni phai pat session ni sepo Shillong ni ka condition jong ka office kolong kumni mat ngila ligra pilai i banda poi pos mokhar ni po Shillong mokhar ni SDSU Shillong te ngila ligra gani ki issue ka to sngi ba DP walang ka sutenat kolong bana kaliang jong i ila debong bangila sanction 40 lakhs but 40 lakhs kin shna ya kani ka building kaba hang ni kan long ha ka dur jong ka 3 story ka ban ground floor kan long ka parking lot ka first floor kan long ka office jong ka SDSEO ka second floor kan long ka office jong ka DSEO bat ka third floor kan long kum ka kenja flat mo bat kan long kenja madan iu bat kin sa ayut den rei na kaliang jong iru ngi ong ngingim persya rei kalong bakadai balong sipor bapin kendria ikani ka office namar balai kani ka Shillong kadi ka sentar bahang ni mokhar bapli ginong hikai bawan mau senram ki bawan na pen usla ki bawan tiada da kani ka office kan jangai nang ni na po kani ka main sentar nang ni takamut kin syam jing e tingi ong balada kan long ka don ngin haban persya andre ngin num persya ya ka jing pen trikam bat ngin num persya ru ya ka ban pengkendria sipor but iba DP walang ila ay ngi ka assurance ba anda bala depte yugni ka building within 18 months in one rating ngin num tharai 18 months la dabu shi khat prabnai kala banlong ar sabunai namar ngin num la iban pendu ka deadline tilda ha kata ka por kala jia bat kalawan ngin hab hiban kendria bat ngin hab hiban ya travel sarkar bengin yo ru ya ka building ka babiang ka bamensua kinong hikai deficit kim chi yo AA ka primary dan kata ka CPF ko bangi ong contributing provident funds ka ba yu daina ka ba ka position jongi ge le case ka sarkar ho arhajar lai bat ha ka arhajar khat lai ha ka por balong education minister i ba Dr. Asi lulu ni yo ya kani ka
jingle bat ka jingjop high court bat ka high court ka direct ya ka government ba kan hab an perkhat na ka banta ka retirement benefit yung kini ginong hikai nomor bakim dan ie banda bangila ya kren gi sultanat sesisien dei banga ong banga ra kata ka kerteng yung ba di piwalang dari dei de jing ya trilang bat de jing ya smuthu lang bat I lala ban wan ra kini ka por yung Dr. Mukul haga khatsan trik yung September hajar khatsan layo ai ka order ka ban ong ba kini ki primary school teachers can yo no kini ke CPF entitled CPF and DCRG ke bomot debt com retirement gratuity debt retirement com gratuity ka balong but kalong last pay drawn multiply by 3 divided by 2 ke bomot 16 and a half month from the basic pay multiply kata tiga minimum ke bagi ai ke por kalong by 3 lakhs 50 den rei hakat kum hagani ka 50 revision pat kadan ka ba ka p revision ka revise badai ban yo ha katu ko bagi ong 7 lakhs about te kiwe gi seng la si lai I baki la dawai kani rei na kaliang jongi ngi ong yi kinong kai ya ka ai ka phiyo manta ka long 3 lakh 50 draw ba anda balami ka te ka order ka ba pinyo ya kata ka nyo lak pralak kan long no kum a sort of area Mata ke jing keren jo ngaba di ba di pi walang ru kani ke benta ila priang ba iong kalong ka ike ke besutanat ba pi sungthu tingam ong bangi ro andre ni hab iban ye tre ber sarkar man pen I tang kata ke jing persya bangim yo kata ngim yo kata ru kampai sunu ke pentelat man ye kaseng ke jongi ba ke jing yaisha ke jongi ba ke jing ayap ba ke jing tre lang ber sarkar nin yo ai kini te hakabay dei bat kani ke TCRG itu ipi ba nanong stan bat nanong po kinong ikai wala song thai ken hadin jong September hajar khatsan kilayo te ko bomot la kawan ke revise read igani kinyo ka haka dur jong ka area te kidan kini kinong ikai banan menta haka deficit kilong sya ke badan bok menta ma da jing job kis ke jungi ila ban yo igani ki jing bentoi ke bakim kma batang hagini ki kendiat arsnem laisnem ki bangila pentrika mengani CPF ngaji kendu kinong ikai ngajukli ki katnu kan dan ke CPF jong ki menta ki dan ki bala ongila dan lailak tes sansnem gin trei katnu kan dang dan su bisa tin plus ikani ke CPF and DCRG ka round kan pai hi syaka pralak dailak nda habakila song thai